Kane kadai ka All India Radio Shillong, ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Syakam u Hafiz Said u balong unong sandor ya ka jing thombor kile no Lashkar-e-Toiba ya ka Mumbai hakatnat counter terrorism jong ka Pakistan henin ka sngi. Kular u Amit Shah menteri katnat korbari ban ai jing yarap shabarok kithan bala shakta ha ka jing shlai ha Meghalaya. Ka Sarkar India kala shimbun kilat kilinti ban khang ya ka jingwan rung be ai ki phetwer shakari bat ansapun mi ya ka NRC ha Assam katkum ka jingtha ka ying bishar Supreme Court ki khubor ki babnya katnat counter terrorism jong ka Pakistan hanin ka sngi kala yo kam ya u Hafiz Said u balong ukhle jong ka sengle no Jamaat-ud-Dawa bat unong sandor ya ka jing thombor kile no Lashkar-e-Toiba ha Mumbai ha unai wieng ar hajar pra katkum ka jing tip balai ai de kinong pathai khubor ka Pakistan le thu ba la yo kam ya uni usnar e rang na Punjab province jong ka Pakistan kat ba udang ya linti na Lahore sha Gujranwala ban lej hajar hakmat ka ying bishar ya usaid mentalara sha ka jaka ka bam shimla pen pau kerteng ka sengle no Jamaat-ud-Dawa kadai ka seng ka bala lam khmat ya ka seng Lashkar-e-Toiba kabala kam bakadan kti hakikam pentriam balaja haus nam ar hajar pra ha Mumbai ha kabashis pa nrupun riungot kibriu kila sha penyap hakile no jongkani ka seng u Amit Shah menteri ki kam korbari ka Sarkar India ula kular baka Sarkar Pedang kan ai ya ki jingerap badan kam shabaro ki than ki bala shakta ha ka jingslai ha ka jela Meghalaya u menteri rangba Conrad Sangma ringkat bat usembut menteri rangba ka jela iba Preston Tinsong bat u menteri ki kam jungok kai perthai iba met ba lingdo kilale ya kendo ya usha menchisngi banya thu ya ka longkaman hakijaka bala shlai ha ka jela bat ban pan jingerap na u Hadian balayo ya ka jingkular na usha u menteri rangba Conrad Sangma ula ai khuble ya u namar ka jinglong bala kloy jong u ban pha ya ki jingerap shakila not shlai ha ka jela Kham Hashwa u menteri ki kampo yeng ka Meghalaya u James Sangma lambat u menteri katnat revenue bat disaster management iba Kerman Shilla kilale jingo ya ka Phulbari bat Rajabala da ka liang kenda ban pej ban khmi ya ka jinglong jingman hakite ki thain ki bala shakta ha ka jingshlai UDC ka District West Garo Hills u Ram Singh bat kiwe ki officer kilale sinran lam hakane ka jingle jingo ka jingshlai kadang yai beteng haki district jongka Lower Assam kat baka kanang her haki katto kat ni ki benta jongka Upper Assam u Chief Executive Officer ka Assam State Disaster Management Authority uliathu baka kalanang her kat nang yai gisngi bat bala penyo yakilat jingyarap kat badon kam shakila not shlai kumba iway pansan lak ngut kibriu bala sakma kilayu asyongri haki jaka sa shipor bala penyat daka sarkar u menteri rangba ka jela u Sarbananda Sonowal ulale jingo ya ka Barak Valley henen ka sngi ban pe ya ka longkaman ha ka tu ka jaka bat un penlong ru ya ka jingyalang bat ki bor penyat district panyakren halor ka longkaman haki jaka bala shlai ha ka jela ka jingshlai hakani ka wat hajala Assam kalakta ya kumbasan paunyo lak ngut kibriu na ki Laipo Teliki district jong ka jela hado menta Laipo ngut kibriu kila yap na ka jingshlai bat ka jingtu kendau bat arpusan Teliki mrat kentop ya South Teliki kendat kila yap jelop ha Kaziranga National Park u menteri Platengka ka jela u Himanta Biswa Sarma uliathu baka sarkar kan ai jingyarap khandai pusan hajar tingka shakito ki bladu no yaki yeng kisam ha ka jingslai bat ula ong bakan amdan kanu ka jingduna ban yarap yakila not shlai ha ka jela ha Arunachal Pradesh ka jing hap slap ka bajor kadang yai beteng haduk menta bat kane kala pensaja shikadai yaki nong shong kane ka jela Hanong ba Itanagar ka khubor ka thu ba uwei ubriu ula sha atap ha ka jing tu khandau kabla ja hadian ka jing hap slap karthap hanin ka step ha ka ne ka jing ja ladon sa armut ke bala mensaw kishi pai ka NDRF SDRF ITPB CPRF bat ki pulet kila poi sha katai ka jaka ban ai jing rap bat ban pen khoi ya katai ka jing tu khandau kabala penthot ya ka lek kawan Shaki district ba pher jong ka jela Kane kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ka Sarkar India kala shimbon kilat kilanti ban khang ya ka jingwan rong be an ki phetwer chakari.
kane ka kanthop ya ka jingker ya ki put ki sam kari ka jing pahra pet ngor da ki sipai BSF bat kum jo ru ka jing pendan kam ya ki jing start kat kum ka jok ka bamenta na ka benta ban ker ya ki put ki sam ya kane le tho da menteri khana katnat korbari u Nityanand Rai ha ka jubab ka baula ai jing penshai ka baula pha shaka raja sabha henin kasngi Urai ule tho shu baya ka National Register of Citizens NRC ha Assam en sapen mi kat kum ka jing tha jong ka ying bishar bala ka bah kri do jong kari ka Supreme Court Ladan bon ki jing rakhe pendan buram ya ka lingkhu sngiap jong unong yele lait lut kari Utirot Singh henin ka sngi ha ka leng ka jala Meghalaya kum kadak bankan mau buram ya uni uklawat ki office ki bank bat ki school bat college kila khang hanin ka sngi habaro ka wei ka jala Utirot Singh ulas dang ya ka jingele lait lut jong u ha uya yong 6000 praspa ar phukandai henrei ulasha kem bat khlat no ha phatok kum umater ha ka khat nyo tarik unai tung jong usnam 6000 praspa lai pusan ha Dhaka ya ka jing rakhe bahe do lapen long ha mai rang ha ka ba umat sa jingkan mau jong uni riu kraw udan Menteri ki kamyadari Rajnath Singh uletho ha ka Lok Sabha hanen kasngi baka India bat China kia buram ya ka jingya te saskular hapdeng jongki bat daka bakile kumne kilala ban penne ya ka shongsok shongsngan ha ki thain khap put hapdeng jongki Une menteri uletho ya kane kat ba udang jubab ya ka jingkeli bala wanra da unong yalam ka seng Congress u Adhir Ranjan Chaudhary u balakan no baladan kinong China ki bala rong shapo kasnong Demchok kabalong kajaka hakaba u line of actual control uyat lingba bat kajaka share dara jongki sipai India u Chaudhary ula benrap shushu bakane kalaja hakahanriu tarik menta upnai namar bakadai kasngi kha jong udalai lama Nalor ka jing penshai ka ba ula ai haneng using ula batai shushu bakadan ka jing pahara ka ba perking bha ha doklam da kisipai India bat China bat kani kan ailat da lele ru yanu ban rengkang ya uput Ka Cabinet Committee on Economic Affairs ka ba pet yaki kam ki bedai bat ka ba kantiu ya ka yok ka kot kala ai ya ka jing menjur ban shna ya ka dam ban penmi boarding electric ha Arunachal Pradesh ka Dibang Multipurpose Project ha ka jing lot ka ba khanrus pak klor tingka Lakshmi lenti bakane ka dam kan penmi kumba 8000 praspa prapo megawatt ka boarding electric Yakane leatho da Prakash Javadekar, Menteri Katnat Information but Broadcasting, ha kajingya kran lingkot bat kinong pathai khubor ha New Delhi henen kasngi. Labu thong ban pendap yakane ka project ha ki khandai snam, bat Javadekar uletho bakane ka dam kanlong ka bajrong do ha ka kanjang ha kari India hi barok away. Nakane ka project ka Arunachal Pradesh kan yo ay khat ar nakashispa ka boarding electric. Yakamet jong uhen komang gangte u Junior Commission Officer jong katnat sipai 4 Assam Regiment ubalayap ha kajing twa jong ka yeng saw mala ha Solan Himachal Pradesh lapenthya no ha ulum jingtap jong ka Assam Regimental Center ha Happy Valley Shillong henen kasngi ya kajing let on tap ya uni usipai lapendap da kaburam ha kabala penriaw yakik tang suloi hadu prasien kum kadak ban ai khublai khat do ya u Ugangte ude uway na ki khat laingot ki opisar ki belayap nakadaw ka jingtwa kaway ka yeng samala ha Himachal Pradesh. Ban penkot ya ka khubor sa sisien pat kimat ki bakongsan. Syakam u Hafiz Said ubalong unong sandor ya ka jing thombor ki lekno Lashkar-e-Toiba ya ka Mumbai hakatnat counter terrorism jong ka Pakistan henin kasngi. Kular u Amit Shah, Menteri Katnat Korbari, ban ai jing erap Shabarok kithan bala shakta hakajing shlei ha Meghalaya. Ka Sarkar India kalashim bon kilat kilenti ban khang ya kajing wanrung be an ki petwer shakari, bat ansapan mi ya ka NRC ha Assam katkom kajing tha jong ka yeng bishar Supreme Court. Bat katung ilapoi sa kabakut jong ka khubor kabalawan shapi na ka All India Radio Shillong. Sashi por kataha kapor prabaje nginya sok baka Delhi na kabenta ka khubor hakaktin Hindi kaban buat pat ka khubor hakaktin Pareng hakapor prakhatsan minute. Kani kadai ka All India Radio Shillong snow baba ban up yaki khubor na Delhi.